Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Ka Ïing Bishar Meghalaya High Court ha ka Sngi Palei ka 13 tarik u Jylliew 2024 ka la ai por 6 taïew ïa ka sorkar jylla bad ïa ka Harijan Panchayat Committee ba kin ïa pynbeit noh ïa ka kam ba la sahteng ha kaba ïadei bad ka jingpynkynriah ïa ki 342 tylli ki longïing na Themïew Mulong. Dang shen ha ka 31 tarik Jymmang ka Harijan Panchayat Committee ka la pan por sa ar bnai ban jied ïa u President ba thymmai na ka bynta ban bteng ïa ka jingïakren bad ka sorkar jylla ha kaba ïadei bad ka jingpynkynriah. Kane ka la wan shuwa ba kan don ka jingïalang ba kongsan ba la buh sngi kaban long ha ka 7 tarik u Jylliew 2024 hapdeng ka sorkar jylla bad ka Harijan Panchayat Committee na ka bynta ban shim syndon ïa ka rai kaba khatduh halor kane ka kam. U Secretary ka Harijan Panchayat Committee u Gurjit Singh ha ka shithi ba la phah sha u Symbud Myntri Rangbah ka jylla uba peit ïa ka tnat kam poh ïing u Bah Prestone Tynsong ha ka 30 tarik Jymmang 2024 u la pyntip ba ka jingpan por ban pynkynriah ïa ka jingïalang na ka daw ka jingkhlad noh dang shen jong u President ka Harijan Panchayat Committee u Billu Singh. U Singh ha ka shithi shuh shuh u la ong ba kane ka jingpan por ka long namar ka Harijan Panchayat Committee kan hap ban pyndep ïa ka jingjied thymmai ïa u President bad ban register ruh ïa ka committee kaba thymmai ha ka office jong u Registrar of Society kaban shim por kumba ar bnai ei tad haduh ban da pyndep lut na dong sha dong ïa ki kam.